Ngasngungu U Blei haduk kata-kata habang puli kini ke kitab ke jong Joel kini ke lenong ke baar ke don shibuon kita ki jingkular jingker khu ke jong Blei ha ke jingim jong tau banget. But hagani ke sngi nginya pet saya kini ke weipat ke jingkular ke jong Blei ya ke jingker khu nagamta jong pi. Bang ngilada banya kren hagini ke sngi yakin riu teli ki jingkular ki jingker khu ki jong Blei nagamta jong pi banganget. Balada filamis ya kini ki episode filaban page ha ke YouTube filaban wat nang to naga channel jong ka Potternet ya ka ba fin upload ya kini ki nyautli ki jingker khu ki jong Blei naga banta jong pi ha ke ne ga sngi ngani kren sa ke ne ka weipat ka jingkular ke jong Blei ya ka ba unker khu ngani ke jingkular ka ba nyau shisha ke ne kitab Joel ke kitab jong ke jingker khu ya pi. But shwai ka tang ko aban puli na gani ka lanong ka ba ar hi ni ka dekat ka ba lai pu ar ba ka ktien jong Blei ka ongum ni ti kan long ba wei pu wei baro u ba khot kerpat ya ka Kyrteng utrai on pen em ya u na ba ha u lom seyon bat ha Jerusalem kin long kita ki ba laj im kum ba utrai u laong ba da pedeng kita ki ba pensa kita ki ba utrai u khot ktien ka jong Blei ka ong hang ni ba wei pu wei baro uban khot kerpat ya ka Kyrteng ke jong trai on penem but un yo shong hau tau lom seyon bat ha Jerusalem kin long kita ki balat im ngastunat bagthin jong Blei ka kular bagane ke jing kular ke jong Blei ne ke jingker khu ya ka ba un ai ya kita ki ba nget hau bagane ka sngi ka babel ka ong kita ki ba khot kerpat ya ka Kyrteng ka jong trai hakini gisngi lafi ya chrum cheneng kamtam kiba nang ban kren pareng mo haba ki timsi ki ong Jesus Christ ki khot ya kata ka Kyrteng mdai ki khot ban penem ki khot kumba ban tim ni ki ong oh Jesus tadeng tam kita ki ba khot kum ta kamut haba ki ong Jesus Christ ne Jesus kin yo jing penem mdai ki khot kum ta ndrei habang ngi haban khot ngihaban khot daga download ngihaban khot daga download ka babet daga ta jing thumu ka shisha amdei tang ba ngimat jing e ya ka bangin pyndonkam ka Kyrteng jisu gum ka slang word ane ka ta ka ktien ka ba shu khot kum ka ktien si ne ktien sang habangi khot kran ben ya ka Kyrteng ju trai ba ding ta ktien ju Blei ka ong ba ngimlong ban shu khot la ka khot la ne ban shu kran la ka kran ya ka Kyrteng ke jong trai la ngi puli Exodus arpo ka de khot ka ba nyau ka ongum ni menom ong thala ya ka Kyrteng utrai bo Blei jomi na ba utrai unom ksan ya utau bo ong thala ya ka Kyrteng ke jong u tadeng ta pihap ban smuthu ine ka we ngim la ban shu ong thala ya ka Kyrteng ke jong trai ne ban pyndonkam thala ya ka Kyrteng ke jong trai namar ha ka jaka ban yo jing penem yo bau tau breu u yo pen ban ya ga jing tim tadeng ta ka tin ke jong Blei ka ong tang kita ki ba khot kerpat mde ba shu khot la ka khot re ki ba khot kerpat ki ba da kerpat ki ba da sngoburom ya utrai kita ki ba penret akhmat jong u kita ki ba khot da ka download ya ka Kyrteng ke jong trai kita kin yo lajim tadeng ta ka ne ke sngi ka ne ke jingkular ke ba Blei un the halor ke GM ke jong pi ya ke jingker khu balada pi khot kerpat ya ke Kyrteng ke jong trai telanong in khot kerpat ka babel ka ong bangin khot kerpat step at meet ya ke Kyrteng ke jong trai ha ke jing dwai ke jongi ha ke jing mane ke jongi ha ka ya ke yeng ke jongi u jisu ukren ni ka tau ong ba lada pi plai ya nga ha khamat ki brio nga ngan plai pi ya khamat ukpa ha plai ya ke Kyrteng ke jong u jisu namar ka dei tangka Kyrteng u jisu bahaga Kyrteng ke jong ki khosiu barok ki dam krop barok ki tlik ki pla ba u jisu de utrai ka ktien ke jong Blei ka kren ru ngan pulih ka ne ka por na ki kam ki apostle ka nong ka basau ka dekot ka bakat ar ka ktien ke jong Blei ka ongkum ne bad omdan ka jing penem hanu ha weipat na ba omdan ka weipat ka Kyrteng hapo ka beneng ia ka bala ai ha pedeng gi briu da ka ba ka dei ba on penem yangi ka babel ka kren shai hang ni ba omdan jing penem hanu ru omdan hanu ha weipat ong ka ktien ke jong Blei nambar omdan ha ka weipat ka Kyrteng ha po ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki briu
ya ka badai ban pen yang ni umdan tapi khot ya Kyrteng U Blei ta uno judge Blei yang ni perthai am ndai banga kran ben hinrei kata ka de jing sha bala bi Shillong Blei ru utau Blei umla ban pen phi hinrei phi ban khot ya ka Kyrteng ke jong Jisu namar ka Kyrteng ke jong Jisu ka dai ka Kyrteng ka ba pen ka Bible ka kran ni kata nadu ka basdang u angel wan haga Mary baru new angel u ong kumni ka Mary ladanga pulih ka ne ka por no Matthias kelenong ka baningkong kini ka dekot ka ba arpway ka Bible ka ong kumni kan karu yo kun men khot ru ya ka Kyrteng jong u Jisu naba un pen ya laki breu naki pop jongki uniu angel u Gabriel wan man ong ha ka Mary pan khot ya ka Kyrteng ka jong u Jisu ka Kyrteng jong u de u Jisu naba ka ne ka Kyrteng uni u Jisu un pen ya laki breu na ka pop jongki dei tang ka Kyrteng ka jong u Jisu ka bala ban pen ya u breu tadeng ta ka Bible na do ka Testament ka berim u Joel ong jar ba khot karpat ya ka Kyrteng ka jong try on pen ya ta u breu u ba khot karpat ya ka Kyrteng ka jong try bagani ka long ka jingkar khu ya phi ka ne ka sngi ba phi khot karpat ya ka Kyrteng ka jong Jisu on pen ya phi mdei bi shu khot tang men ta han ri phi haban khot man la ka sngi hadu ka ta ka sngi ka jingwan ka jong try ka bumut pihak ban long ki bayai ne how try ma phi pihak ban long ki bayai ne u Jisu ong jaru ta bayai ne adu ka bakut utaken unyo lajim ladang pulih ha ne ka poru na ka shitish ki nong rom ne ka nong ka bisipo ka de khot khandai sipo ter hadu ka bakhat lai ngakwa ban pulih ka ne ka por ong balada men plashin na de la ka shintur ba u Jisu ba u long utrai ba men ngai ala ka donut ba u Blei la pen mi pat yu ne ka bayap on pen yame namar da ka donut ken ba breu ngai ban yo ya ka hang ba da ka shintur ken ba plashin na ban yo ya ka jing pen namar ka ta ka jing tho ka ong ba no ro ba ngai ha u on pen ran bu kho namar dan shu ka jing ya per pedeng u jiu ba du grik namar u ju ulong utrai halor baro ba u ba kenrai ka spa ya kita baro ki ba khot kerpat ya u namar uno uban khot kerpat ya ka Kyrteng utrai on pen ya u ka Bible ka kran ni kata lada ubri uplashin na upla laga joge shentur ba u Jisu ulong utrai baru nget aga donut ba u Blei la pen mi pat ya u no bayap kamu tahu bri u nget ba u Jisu u dei bala mi pat baru but ka Bible ka ong hang ni nama da ka donut ba u breu u nget ya ka ban yo ya ka hok kamu ham nget ya ka donut la fi nget pi yo ya ka hok ka jong Blei ba da ka shintur pi pla shinna ban yo ya ka jing penem kamu da ka ba nget ba da ka ba pla pi yo ya ka jing penem tadeng ta ka tien ka jong Blei ka ong hang ne la da pi set la ne la da pim kran ya ka ta ba la da pim nget ya ka ta dan jing penem tadeng ta kwa ban karpat ifi ka ne ka sngi dan na peng jong pi le se pi snap ya ka ne ka kubor bat pi klem khot karpat ya ka Kyrteng ka jong u Jisu pinom yo jing penem kamar ka Bible ka kran ya ka ta la pim nget ya ka Bible fin nget ya ka ei pa namar ka Bible ka dei tang maka ka ba kran ya ka ne ka lenti tang ka nehi ka babatai ya phi ya ka lenti jong ka jing penem la da phi nget ya ka ne ka tin ka jong Blei phi nget aga download pi plan ka shintur nget pila yo ya ka hok pi pla pi yo ya ka jing penem pi nget bu trau la pen me pat yo Jisu na ka jing tap but pi pla na ka shintur bu Jisu de utrai pila yo ya ka jing penem baga tin jong Blei ka kran ka ta namar uno ro ba khot karpat ya ka Kyrteng utrai penem dan jing ya persho ha pedeng u Jew bat u Greek ka bamut hi hakmat jong Blei baro ngin yalong markum ju ho ya ngi im ha ka ne ka perthai ngim da sungu tho than sha ka ne ke benta ga jongi ki ka ri ga jongi hendrai shathi sha plains mo ki don lagi jong ki class lagi jong ki ta ki kategori la ne ki don kita ki ba crowd judge ki don ki ba pedeng judge ki don ki ba po judge hendrai how try kam dan show kata ka ba he judge ne ka ba po judge teng ngi siong ki de khar ki de ki ba po judge teng i don kata ka jing sngoru ba ki de khar ki ong yang ngiru ngi de ki tribal ngi de ki kita ki backward la ne ki badang sa din pi ha ka jing yo jong briu ki don ki ba crowd ki don ki baret ki ba crowd judge ki ba red judge
Henry Ahmad jong U Blei lada pila pediang yau Jisu kum nong penem dan jinga per su pleng. Baru Blei ru ju penia per nama demo u bela penlong yau breu Henry de breu u penia per ya gibreu. Tading tam dan su gaji per pedang u jiu bat ugri baro ngin yalong markum jo ngin kelalong ru ki khon gi jong Blei ba ketien ga jong Blei ka ong ya kata balar fi pediang yau Jisu kum tala ai ka bor ya fi ban long ki khon ki jong Blei ha kita ki banget ha ka kerteng ki jong u ki bala kha shu na ka do ne na ka snam ne na ka man u breu re kita ken ki bala kha na u Blei pila ban shem ye kata na ka gospel Yohanes lam nen kong ka khot ka bakhat ar ka kren ye kata re kat ye kita ki bala pediang ye u ki ba pediang ye Jisu ki ba khot karpat ye ka kerteng ki jong u ki ba kambo Jisu de try kita ki klalong ki khon ki jong Blei ki bala kham de ha ga do de ha ga snam ki bala kham de na ka man ka jong breu re ki bala kha na ka man ka jong Blei ba ka man ka jong Blei ka long ba fin khot karpat ya ka kerteng ka jong Jisu uta ba khot karpat ya ka kerteng ku Jisu ya uta an penem banding ta ka ne ka de ka jingkar khu ka ba Blei u kwa ban kar khu ye pi uta ba khot karpat ya ka kerteng ka jong tra un yo shong ka sayon ha ka Jerusalem kam dei ka Jerusalem ka bangi tip daga bangi ngin leche Jerusalem daga nega physical Jerusalem la nega Jerusalem ka dan ke geography ka nega Jerusalem ka ba Blei un aya nga ba de fi ka babel ka kren ya ka Jerusalem ka batmai bat ya ka beneng ka batmai tang kita ki ba yai ne hado ka bakut tang kita ki ba khot karpat ya ka kerteng ke jong trai mit la bat sngi kita kinom yo le ran bukha ong ka tien ke jong Blei kin yo shong ha ka Sion ka kren ka ta jaka ka ba Blei shong ha ka Jerusalem ba kren ya ka nong ba ka jong Blei ka Jerusalem ba ka beneng ka batmai ke Jerusalem batmai ka beneng batmai ding ta bagani ka tien ke jong Blei ka kren bat ka ong kum ta habangi pule na gani ka kitab ke jong Joel ngas ngotenat ba ka Bible ka ong kum ta ti kan long ba wei baro uban khot karpat ya ka kerteng utra an pen emu na baha ulum Sion bat ha Jerusalem kilong kita ki bala bat ha pedeng kita ki bala pensa kita ya ki ba utra ukhot ya no ya kita ki ba khot karpat ya ka kerteng fi khot karpat ya ka kerteng ke jong Jisu utra ukhot ya pi bagata ke jing khot kalong ha ke jing rong no ukhot na ya pi pin yo benta ha ke jing rong no la fi khot karpat ya kerteng ke jong utra ukhot ya pi badeng ta to nang yai khot karpat ya ka kerteng ge jong trailer dan pedeng jo file se ke ne por fim pat ju khot ke ne ka kerteng Jisu le se pi nyu ben ya ka kerteng ge jong Jisu pi yang Jisu ba yap terut ne uba ta ge uba Blei nong wei le ne ki uba kum kita ki kentien na ne kum kata ke jing sung thu an rei brat no ai ke kum kita ki e ke bar khoi wadam ngai chu na mar ba kata ka de ba ong ki breus tho am re ya ne ka sni u Blei ong ta khot karpat ya nga khot karpat ya ka kerteng ge jong ba kata ka kerteng ke jong Jisu na ngai than ke jing ong ji ki brew ngai no ke bu Blei wang kata ba ki ong ki brew mdan jing tho ke ba ki brew ki ong mdan jing shisha han re ka don ke jing shisha na ka tien ke jong Blei ka ong kum ta uta ba khot karpat ya kerteng ke jong Jisu an penem la fim pat ngai yu Jisu ngai no ram fi pat pediang yu Jisu pediang no khot karpat um ta ka sngi ong Jisu penem ya pen kan mau yu da ka lor ka ding phna udan wei ba sarang ba wei pat ba penrit uni basarong wong penim sheladis penim yangi wong re uni ubas nguret u itho ya Jisu ong takan maulam yang ala me poi sha hima ka chome wa Jisu hang ta hi wong do men ta ka sngi men long lambat nga paradise pi la da shungai shio ai te ka jing penim la da sarong la da snotip snostat lam snodai pi do ai tadeng ta kamdan ke ba lat kamdan ke ki bakla na ka ne ka ktien ka ktien ka ba em ba la tho ya ka ne ka ktien ru do men sim jong Blei wa em tadeng ta nga kwa ban twai na kam ta jong pi ne ka po nei pen e su ka por kala jan palat ka jingwan ka jong trai ka la jan palat yo pi miste kat ya ka ne ka jing pen em tadeng ta ka ne ka sngi ka ne ka jingkular ka ba nyo ka po Blei kwa ban kar khu ya pi un kar khu ya pi da ka jing pen em la da fim pat khot karpat
ya ka kerteng ke jong trai khot kerpat nduk menta bat pi ki bla khot ru nang yai khot kerpat miet la bat sngi ya ka kerteng ke jong trai tadeng ta yai khot kerpat yo jisu khot kerpat yo khot you man la ga sngi invite you ha ga gm ke jong fi invite you ha ga yeng ke sem ke jong fi invite you khot you ha ka trai ka kta ke jong fi ha ki ke pi le khot kerpat yo trai ini dua ini ke por ka menta trai nga ai ngo eme ko pa bangi yo sngo na ka tin ke jong me bagadai tang katahi ke jing shisha ba omdan hau no pat lani hau wei pat U Blei ban yo ya ke jing penem rei tang ha ka kerteng ke jong u jisu bagadai tang ha ka kerteng ke jong u bagadan ke jing penem ba tra kini ki khon ki jama ga ke sngi kila khot kerpat ya ka kerteng ke jame ba dan na preng jongkir ki ba pat khat chi sen ru nga snow ho men siep u de men sim jame tra ba pen kendu ya kini ki khon pada do men ta ka sngi pipen khot kerpat ya ka kerteng ke jong u jisu baragani ka sngi ong jisu pen em yanga ong jisu ma piki pop janga ong jisu pediang yanga baladapi ong komta utrai ula pediang pi bau jisu upen im ya pi pila anget aga donot bau blai ula pen mi pat ya bau jisu ude uba im bat pi plan aga shintur bau jisu ude utrai kumta ga jing pen im kalawan hapi na do menta ka sngi men se ba khot men rong ha ngi khon men pen sha ya ki men ang a ya ki ya ka ta ka jing sno tho the no buk ya ka jing blai ha ngi khon ha ngi sngi ba ka do no jonki kan long ka ba dap ka ba shlei da ka jing blai try ngai ngo me the yu men sim ba khoi ba ya ka jing ke jong me try ha ka do no jong ngi khon kin mat ya ka ta ka jing kin da sham ya ka ta ka jing ke jong me try ya ka ba mla chi shai ngi khon ba try ba ngi khon kin ang la go kan ra try ban snow tho kat no ba mla ya ki try the shu ya buk ya ta ka jing ba ga dwai ngi ka khu ngi khon ki me wei long ki bala laj im na do man ta ka sngi ba fini ai khot kerpat man la ka sngi ya ka kerteng ge jong jisu plai ga ka kerteng ge jong jisu plai ga ka kerteng ge jong try man la ka sngi duai ga ka ku ya pi try no put slap no ai bor ya pi un ai do man sim jo ga jing pen kan mau fi man la ka sngi ba fin khot kerpat ya ka kerteng ge jong jisu ka duai ga kerku ya pi wei ya kerteng jisu no amen but amen Trang nang kerku ya fi si sang adap da ka jing kemen ka bakrau ban yo ban ya kren bat pi na ka ne ka ktien ka jong blai bat ban pen snow ya pi ya ka ktien jong ka jing si sha ya ka kerteng ka jong jisu ba ngai na do men ta ka ski pilong ki jing thao ki ba thamai pilong ki breu ki bla pen slek ki jong trai ba ba trai wan pin yo pediang ya ka jing pen em ba fin yo pediang ba fin yo shong ha ta ulom sayon bat aga Jerusalem ka bathamai try kerku fi ngin saya syampat ka blai sibon ublen ta ka buram ju amen